khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki bahaïing hasem bad ki ba ïeit ba thoiñ ha ka lad sngi U Blei ki la ai khublei khatduh ïa ki arngut ki shipara kiba la khlad noh ha ka sngi U Blei na ka jingpluid ding ka ïing ka sem kaba ki shong ki sah ha Ummulong, West Jaintia Hills. Ïa ka met kaba sah jong u Ambrose Challam, 4 snem ka rta, bad u Pynshai Challam, 2 snem ka rta, la tep ha u lum jingtep ka Balang Katholik ha Ummulong ha ka janmiet jong ka lad sngi U Blei, hadien ba la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom. Lah ban kdew ba kitei ki arngut ki la duh noh ïa la ka jingim na ka jingpluid ïing ha ka por kumba 1 baje 45 nohphai sngi. Kane ka ïing ka dei kaba don ha ka dong Lumchyrtoh ha ka shnong Ummulong. Kitei ki arngut ki shipara kiba la khlad ki dei ki khun jong ka Kong Mansuk Challam bad u Bah Junom Suna. Katei ka jingjia ka la jia ha ka por ba ki la ïadon tang arngut shipara ha ïing. Ka kmie ka la ïeh ïa ki khun bad la u kpa katba ka dang leit saitjaiñ. Kham katto katne por hadien, u kpa u la mih na ïing ban leit shaw ïa la ka kurim na ka jaka ba ka leit saitjaiñ da ka jingthmu ban ïarap kit ïa ki jaiñ. Hynrei ynda kine ki shi kurim ki la poi ha ïing, ki la shem pynban ba ka ding ka la bam duh ïa ka ïing ka jong ki. La ïathuh ba kane ka ïing ka don kham pajih na ki jaka ba bun briew, bad kat haduh ban ïohi briew, ka ding ka la bam duh wat ïa ki mynsiem briew. Ki pulit pynlip ding bad ki pulit ka Ummulong ki la poi ha katei ka jaka, hynrei ka ding ka la dep bam duh ïa katei ka ïing bad ki jingdon jingem baroh.